kini Gabriel bada ki pulut na thang spoklor malak singiro kapisa jogi kan umlut wat akispa daki hajar snam wat Mukesh Ambani ro umdan hakani ka top 10 list mano kini Gabriel bad haduk no kaspa kidan ini pa hakani ka video bad ubaning kong lei ula ban thiet u Ambani haduk prasien kaspa jong kini Gabriel kam dei ta kapisa baki bu habang kabon bawan na ki company ki baki dei ki try technology online shopping computer bar electric car kani kapun i bah ka juk menta technology ka dei kalenti ka bakraw tam sya kaspa haka kerdan ka bashpau ude ujumolton kaspa jung u kawan ka business nong patba ka ba hetam ka jinge de jontan kamman kasngi kanat wa jung u kalong kumba hispa sapho $9 billion bad haka pisa India kumba philaban pa po screen kala balong katne haka kerdan ka bakhandai ude urap wolton u balong ro na ka jok kalong yeng kani kapun i ba ka business jong kalong yeng kala ban pelong spa hadu ki pateng kanat wa jung u kala balong kumba hispa $1 billion bad haka pisa India kala balong katne haka kerdan ka bapra ude umai khadal ulas dang tang na kabashna komputer haka kamera thia hanrei menta ula kala long u billionaire bar kanat wa jung u kalong kumba hispa khnai pu $1 billion bad haka pisa India kala balong katne kani kapun i ba ubri ula bale hadu katna tang na ka kamera thia shaka hispa khnai pu $1 billion haka kerdan ka bahnyo ude Jason Huang ubala pawnam na ka company chip computer ka ba pendan kam ha AI menta namar ka jingya shaprang jong ka AI ka spa jung u kala kiu stat bha bat kanat wa jung u kalong kumba aspa $1 billion bat haka pisa India kala balong katne haka kerdan ka hanriu ude umak sa kobok ubri ubasdang tang da ka website na college henry menta ka social media jung u la pentan kam da 4 billion ngut ki briu kum ka WhatsApp Facebook Instagram bat ki wek pat bat kanat wa jung u kalong kumba aspa $1 billion bat haka pisa India kala balong katne haka kerdan ka basan ude uleri eleson ulong unosna software business ubal ayo aspa naka company technology ka bahe kanet wa jung u kalong komba aspa $1 billion bar haka pisa India phila ban pej hapo screen jung phi haka kerdan ka basau ude u Jeff Bezos ulas dang da ka badi code online henry menta ka company jung u kala jinde lod aka boro kum ka company Amazon bar kanet wa jung u kalong komba aspa $1 billion haka kerdan ka balai ude usaji brand ude uwe na ki bal asang ka search engine ka bangi pedan kamman kasngi wala da phimtep hereman ka pot ba phiwat ai online kala banang peruspa yu bal kanet wa jung u kalong kom balai $1 billion haka kerdan ka baar ude ule repeat ude ru uwe na ki bal asang ka jo ka search engine kaspa jung u ka kod da ki $1 billion kani ka pen i batang ka we ka jingmot ka babha ha internet kala ban pin kala ya ka jing em bat kanet wa jung u kalong kom balai $1 billion bat haka kerdan ka banikong kaspa jung u kalong hadu kata ba phila pasnguma bala dau thang spoklor malak singiru kaspa jung u kamnum lut wat hadu ahjar nam tam uni ude u Elon Musk ude ubre barus patam haprathai kaspa jung u kawan bon bha na electrica rocket internet satellite bat AI technology hanrai ka ba phala kalong ba kaspa jung u ka kiu bat hair man kasngi deki $1 billion haka shisngi ula banyo ne du pisa palat ya ka e ka ba ubreu omnumla ban kamai haka jing im jung u borok away bar kanet wa jung u kalong palat praspa $1 billion stang lana ula aro ban pen poi hadu $1 trillion par hata khapor unsalong ubri ubaning kong e balong utrillionaire hakani ka perthai kini ki breu kimlong ki balak khapat ba kumbalong menta bonaki kilas dang tang da kawe ka jingmut kawe ka kamret netang naka kamera college kani ka hikayangi pakaspa kumantang na kajin tray bormat hanrai ro nakajik par khat thamai ka technology bar kajing yu ijngai hanrai kajing kali ka bakhraw kalong hato ka pisa kalong ka e ka bapen kman shisha kini ki breu ki download ki aka hanrai bon ki pajba kidang kli lakaspa ka bakhraw ka mut ka jingman khublei bon ma phil apaj yakni ka video palada pisutanat subha like share ba subscribe yakni ka channel nin saya kan do ka video ka babot khublei bon